Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Net Foodish. Ordar mapi minwan ramangi hakerdob ying jongpi. Namar ka jinjile ki sier ki bawan ra namar jela. Kitrai jela ki BM hakane ka kam kila syak tab ha khamtam e namar ka jingmam yahab hakador. Kinori sier nari bohoi khamtam na umsning klialum lang krui mendaglai pautri kuno pra arajar pausau. Penyekar halo kane kamat baik kala kintu ya ka sorkar bagi bentuk lar ya kane ka kam kenang berada kinong kayi ki wan ra sier na bar jelaru kim depat banyon ya ka dor ban penyap ya kitrai jela. Kila ajing mudru ya ka sorkar bagi banbu daga kerdop bentek la kam ya ka jingwan ki sier ki banabar ba bentip ru ya ka dor bagi de. Kalau kene ke Pang, kenangren ba di kukinong risiar jong ke Riboy District, Isem Cipun Kijinge, kiba yade bat kene ke kam rijingri kijongi. Kaba ni kendu kijinge kumha kador kaba yade bat sayo. Ba ni ngiri kisiar jongi Isem, ngiri kumtu kumbasau pesamsi, ilayo bandi rane Arbenai Pura. Te Henry kene kapor kementan nakaliang jongi kinong rep. Isem juga ba kador jong kasiar kala yar seba pelat. Hak ini kipor ke menta. Jadi nak kata kadau ni bon sakmat mungkin nang ri jong ka tem riboy ba ni penpau ba kane kadai ka jinge nak menta jongi ibala im na kane ka bangiri kisiar bangiyo kamai kumno ban sawan ban pembiang ka yin kasab. Jadi nak kata kadau diwan ban mi kane kipor bangin pimpau sapi ba dona kabor ba pin perkhadlam namenta jungi kinong risiar halor jong kene kayo kahat kajing hardor jong kasiar kaba ni nakalyang jungi bunsing misam ba kajingri jongi ki jinglup jingsap ki kam bun bat ki jingyo jungi hapor bangin lidi kilong penban ki ba dunong na kawai kapor nakalyang jungi kinong rap nimban se banmi samaran bangin penpau ya kene kejongi kaba nisem ba kat kaba ngirap kat kaba ngiri kasem ba kajang kadon sibun kejing dunang halor kene kakam kaba ngisat ri ya kene kisiar ban penmi sakiyo kihat jadi kata kanong rem diwan ban penpau nang ba jongpi di media ba ni pensoro kaju kapor sak sorkar bo bahkan pedlem yang kinong ri siar hne hatem ri boy kumno bantau kilat kilanti ba ngi kinong risiar kiban im nakane ka kam bang niyo ya ka kamai kaji ka babit babyang ha kini kisnem kiban sawan bat kipor kiban sawan te kerpat jor ka sorkar lembaga bitene department bahkan sobha ban phai khmat lem sangi kinong rap hangne tham riboy na banta kane ka kam ri jingri kum kisiar ba ni sem hadu kane ka jinge kabangi ya kendung nawe usnam shawe usnam tede na kata kadau ngi banse ban mi menta ban kentu jur ya pi ki bor jong ka sorkar ki bodon ba pin subha ban pentre kam kloi raha kino kilat kilenti ba ngi kinong rap nginom sha ban bentan ha kine ki jing sha dunong kabangi penmi ekimar jongi sakiyo ki hat te nakalyang jongi kum ki nong risiar sa sistem kerpat balada kasorkar kadon kalat kasubha banduno da ki kenja ceget kumno ban kontrol mane ban penduna ya ki siar ki banabar bawan sanai sepokastit ke jongi aba nakalyang jongi apo tem riboy sipun kinongri kila don menta te nakapat jor ya ka sorkar haka kerteng jongi kinong rap jong ban rijingri hangne apo kadong riboy ban terpat jor ke sorkar bahkan simkia no nang ne sakmat bangin ya nang ba kane ka kam ji kan long ka kam ka bangin penek persa bat kunjuro bangin la ban sa ka yin kasem ka jongi tang gine ka karmen ba ke baro kin long ki ba ka sorkar kan simkia ban ni karmen ba ne usem thamai ngin sayo ek ka ba ngin ka kamai ka kaji jongi kan long ka ba thambit khambyang hengkat ka ji trelang jongi bat ka sorkar nakaliang jongi kwa ban penpau balada don
ka government lada kala don lupa ki sek ki get ki bala don lupa ki kerpat saka government bahkan penklan ya kene ka sek get da ka ba kimbu kia ki breu ki dang tre ki babyang bat kumjuro ban pentri kamha ya ka kenang ba ki jingwan jong ki siar ki banabar ki long ki ba ngidayo da ka jingken kenang ba ni ki norep na po than ri boy gin ya im rangkap bat kador ka ba ni kwa